Kanay kaday kakurwo no Dr. Batske Merbo unong aikitin kaseng Voice of the People Party halor ka jingwan ra mat yatai biang ki MDC ka KHADC halor ka jaj ngadon ban ong kumni harum kabanengkong kito ki bakwa panlong isu ya ki ba ai jaj pa kilaram kuput ha kanay election MP ukurtong ka RDA ula yo tang hapo san phajar vote ke NPP ka yo tang hapo arlak vote kani kapan pau baki paiba kila kentai war ya kecing ku human sim jongki ban penduk long kasi ya ki kon kasi paka kabar kani ka jingkwa bandam khain kasi tang namar ba ajak pa kidon ya ka jinglong bat jingmut jing berkhat kum ki Taliban ki basin shar don bor hakari Afghanistan ki khim ka jingmut jing berkhat bat kim kwa baki wei kindon ka hok long briu man briu lada kim yai kumba kwa maki kabalai ka jing e ka bami na ka ajak pa ka long ba kanwan ra ya ka shongsang halor kani ka banta ka jing ajak pa khon chanrang kanamon ra ya ka shongsang ha padeng ki khasi ki khon kan thei lada ki ajak mi kum ka kerteng padeng middle name bat kani kan hier pateng la pateng kan ya dana ka shongsang namar ya ka jak mi lala ban bot bat hier pateng ka jaj na ukpa kala ban kala henry ka middle name kabami na kajai kekmi kan yai sa bat kan yada ha ka shongsang te kumta kata kanya shongsang da ajak paru kanam yang kabasau ngibon kiwe ki isu kibangi kum ki jai benriu ngi de ban phai bat ban yale ban tem yaki kabasan kumbang isai ong baka wipi kam ong to ajak mi de jak pa ka shong ha ki shimet ban jiet bat drai yakata kat kum ka jing sngo ka jongki Henry banam khain khasi yaki khasi pakate ngendam pediang da le ro m khoblei